Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kabanta ka nursing but paramedical course, kabala itho da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Habalawai ka jingya kendo bat ki nongmi khmat na ka kanhon ki khon ki hajar ka hima sora lem kumjo ki kliet nong sanchar snong bat ki rangba ha ka no phai sngi jong ka nyotri ka jamang arjar arpun riu ha ka ba na ka liang ka Khasi Hills Autonomous District Council kala Kranshai bakkan nampat ay ya ka sanat na ka benta upa i maramdor na ka liang uba Winston Tony Lingdo u Chief Executive Member bat uba Denzel R. Chen Executive Member ubri pet ya ka tanat haringkat ka jingya don lang uba Soklat Executive Member ubari pet ya ketanat lan kila pensyai halor ki jing keno halor ki jing slam ban ai sanan nakaliang uba Denzel ulaong baka hima sora lingbau Acting Chief kampat penbiang ya ketop kinong tepvot nakabenta banjit iem thamai hasora ulaong bakaladan ka jing wan penpau bon kwa ya khun ya ka cats iem da uwi pat urang ba ubakerteng uba Peace iem ubadeiru upersa jong upa iem Freeman ubala klan no Shushu uba Denzel ulaong magidan ki menteri ki ba 4 la ban penbiang namar dan na pedang jongki ki bala klat ba dan ki ba sitam ulaong ban nadu menswa habadan ar ni laingot ki ba yakun habdan ke election kumbalong yo pa im Freeman kumba fila ihi mata sengi bagi nong sora kila yawan jenis po office jungi kemudian kong ya kadai bagi kwa ban dawa na kaliang ka jongki bangin ban penbor in fact yang i bangin ay kata kasanat kapi dai bat uba maramdor siem di kumba kala pensyai menehi nakalian ka jungi ngila ayo bani kendo yaki hadin ba kilawan kila ya don hani po kampung jungi ngikot yaki bikin wan shpongut bikin ya kendo bikin jit na pedeng jungki te kila wan shpongut te ngila ayo banya tainya ngiyo banya ther ngila ayo banya keren shibun kimat ki ye te haba kando ngasu thu hi ka jingdawa ka jungki ka shilong mai tang bangin ai bet ya ka sanat ti nakalian ka jungi kum bangila pensyai yaki ru ba hakaba mentahi ngi patla ban ay sanat namar bagi dang don ki jing penbet ki bangi hak ban penbet kaliang jongi na district council ti idon hang ni ringkat IEM jongka ilaka ti khendiat in pensyai mai ya ka ka bangi ya keren mene ka be dei bat ka balai bangi ay ka sanat ka be dei bat ki jing dawa ka jongki mene ikani ka kam dei bangi perslam bigan jing keno ba ngi perslam ka simpor ta Rai kani ka kam ngidon kam na kaliang jong ka hima mo nunu liang do acting ba open baking ikta elector nomor benta bandon election mabli matang na atip budang suwe bulawan si office ngi lawan alaisin te lo ong bo kwa banya khun bat ude ru uba ude persa jong Freeman nam kalanga te ni wa pani ta ka jingkwa banya khun te banya khun ni election ngidon kam long na kaliang jong ka hima ka kam man ai ka report mo halor kan nomor ki bilang ki bilang yap mo ti nakaliang joki dara don bala yap ni kita elector ki hap ban don election ha ta snong ngane ta karai begin jit biang mo thamai ti kaliang joki ru kila itu ingi bi bon brong ta ti nakaliang ki menteri ru ki don kharar ngot ti nakaliang ki menteri ru ngaso mata ki barang ya trekam ki ditang khandai ngot mot laingot ru kidang duna ti kini ru hap ban replace dia ban bu kerang ba ki kanuan kata ke sanpo lai banya elek ta election sanpo elector banjit ta election ti negeri menteri ru don na kursri na kur mau dekhap bat na ka skoi kur khongwer ti negeri ru kempat dap ban bu ba thamai u ki menteri na yang kur ki om we menteri khongwer na so udon hajik pang te menteri kani ka kur makudap kila ai ka teng wiru tang mutaru ran jerut ndiat te na kur jing sri ru katar ki pat dapan thong menteri ruwe te gini di da bele ba ka simpor namar ba ki hap man ai na kaliang jong ka hima yangi ye kita kram ba ngin yo ban kandok election kat kum ki section hapo 1959 act jungi Timun katu boy jit kamen hangani bukila jit ki ong bala de binjit itu si madam dor hatu kumut katu kam trikam katu boy election bagi penlong maki jingjit jengki MP kumno ngila priang itu election ka boy hak itu menta hamar menta udon suwe bonia contest ti kumna kumno ngin su ai sanat yuni kumno hanu dur ki ong mi kita kerti dustur tamah kanu dur haba fenapai igini ki ya ka history jong sora mpojun to bon sajit tang hapo sansi kata de ka benengtong te ka baru kolong ba
bros kata kini kisim suaru kidan kam ba ladadan arlaingot kandan bika election kamak long ni bagi chu jet bigam tu you freeman waju kini gini elector hi bajet you gini menteri hi bajet you te ban ong menta ba you ni bagi chu ai kam tu tadi uncontested de kaper wa kata dengan court nomination kat kum ka section 1959 re menta bat bagi chu ai sanat no bagi le ta kerti dustur te kata kerti dustur ngim tip hanu kodur ba tang like mir ba like mir klara ya thung si ma don kita dor bare te kene bro long ngim la ban priang mau lingi hap ban ya ka proses ke muju ong sekretari ong ba uniu PCM bu ko ban ikuni kan election uklam siam lawan pentip ru sakai hima we one by direction council hato kani kala banlong la ne kan kadi ka kamram jong ko council ban pentip sakai hima na hanu kam ko prosedur ya fi menta ke bun gi kan tho uto PCM long kumta udina kata kasnong umlong maile hari kata ban ngihap ban verify fi menta ora enga ka family tree ju ngilai I kata ka jing her poteng bu de na kata kalan ju kita ki kur di bala ban yang ya kamsim te menta kata kalian uto ngi na kalian ngin ya examen ya kata ngin ya pet te na kalian ki buan meneru ki ba ong mantung ya maram dor ngi ong apa pidan objection ni uta te ora ka jing tho di ora jing tho dingin se khot you ngin se examen ni sa khot you ban ai reply da di written te kata dor ngin pet hearing kanya ke proses ke menta bersyong ai no uta ngimtip de kadena kam de kumta kata karti dustur ki ya kumno ngimstu te don na kalian ni girat momang da on complain yong khamle ka kum karti dustur te menta kumno hanu ka talajur ngin ya pet ya kata bro ke makadena kalatnya ke tara ngi hab ban ya ka kum ki an bat karti dustur ko ban dan hi tangba kriban ya bet ke kadon ke jing kenor ki ong ba beli besempor beli examen du undu bunai to phila ban pensai ki ba penlong amdi anu ke jerwat amdi bagi examen kumong meneh nyaham up na dor bar himati nu acting chi menta uhap ban le trailer la kam bu uhap ban pentikna kita elector ki biang nut ne uhap ban kre ni ta proses to election jinghan up na kaliang ju bala dan andala biang nut kita ki menteri kita ki elector hang ta kan kason kata ka election tikat mentahi ngiru ngia phone hi na kaliang jungi ka longumnu te la ai update hi ngi ba kita ko mo betai mene ba gidan gi pat dap dan gi banang hab jit ti kata ke tu kuma ka ngut ki ko trai ki te ki elector ki bom dan manta ka ngut ki duna na kata ka jung dei ban kata tengan la pan ayo ka trai ka phan kli na ka himai kata na kaliang acting sa betai benya tanah yang ngi la itu ba bun na ka sapu ngut bun gi belai hab lu Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya